narangi ong bakal ikumju kan bahabam khot dikit ginong kem khasi ban employ ki hotel ki spa ngin khot dikit ginong tak ni ngin khot dikit ginong ngai ki khot dikit ginong real dikale yu te tak spa kale yu te tak hotel kali yu kata na kapat ka kya nyam don ngaju ong bon sien bakal kwat ka kya kali badang tam na kaben paju ni larang yim kwat kumdung ni to ya hotel kumdung ni ya pen kem yi ki wei larang yim don apren ka bet ka bakat ka kya na ya kata rung yim le ubat duk ba pri unong rep u haban let kan thi no wei doktor sui doktor private bambiang ki dawai bambiang ki injection ki drip ki haksia na ba kini ki barok ka banga kwa ba ka soka kan iohi ya ka jingiakren ka bangagum ka doktor ka bajudan men ka kanser ka men pang la tray ka kam private la mangi ki ba tray ki private ni la ban pendiang balai ti kini ki hiti government hospital ni la ban pendiang ki babon ki ngin hak thiet na sabar ki babon ka dret ngin hak thiet na sabar kin na dong sidong ki ngin hak thiet ba ki dawai do ki hak thiet ba Noi mentala la pin mi kum ki ngayu hil in ba ki khot kubor ki ong ba kan ni ka de ke ka ba ka ni ka jala ka jungi ka pau nam ha ka be dei ba ka jing khen kini ki mudod ba ka jing kem ki khatsi kum chatan rat kum chi thai lat smith ka de kum ju ngong ye pm kam dei narangi ong ba ka de kum ju kan bha bam khot ki nong kem khatsi ba employ ki hotel ki spa ngin khot ki nong tak ni ngin khot ki nong ngai ki ba ki nong real ni ki kwa ki kon samna kit khwari ki kon samna ki le style ki banta ki ban pin kani hatu ka man rai ka jingjot udan way unang yalam ubang kani ka dai ka ta ka batabi ka jongi ka pau hatu ka pau mo hakata kalian ta pau hakaliang kanong kinong kem haba la ro ka dong ka jing kan sie kini ngalayu ki ba jam da ka jing kem ka jongki ki ba shuta da wai ka to kam dei ka jo kum ka tu ka ba ki plan ma ki ban employ ki kanon samla ban le chi ki hotel ki spa hantu kato kadang pentaroi ya kecil sih nganuat badang putang ngala let lot chikin jaka baro ngala poi ke Thailand ka dosir ngala let ke US ka dosir ngala iohi kecil sih ka ba mi hakom kita ki jaka kalau ka jo kan ja hangi kom ba ja sa Thailand kom ba ja sa US ke ban jati ke ka ban jai ni nama kata nganget bau play jungi on a hangi ke jingjo kali tang ka por ka bangin yai out banganget tak ngi dang yai up ka por kay kabadon kami ngi bangin le talong bangin pendam ha jing dwai bangada kwa ru baka jing sha jing it ha ka wei ka si yen wan ha ka jaka bangin yat shim benta lem ha ka jing sha jing it baka nom dei tang yu wei arnut re baro ida wan la dagim la baro sisi ni wan ha ka jaka banya sha jing it banya dwai shit ram na makari tang ka ni ka bau blai wong yo kenjau ba komuni onom la be ban rat jing thong ye ka jing si ka dei tang da ka jing dwai ba ka jing sha jing it na makatang adon ni gentleman ka batang mau ubala ban pelat ini na kum kini ka bang snow kalong kum kandem sniu ka bang up ini keritang kini kikentien ke bang kwa ngawan na kini ka jaka ban ai kini kikentien na mga don hayi nga sopia ngat bahang adon nga kreni ka juj ka ju nga sun ei pala gitu ki kon sama baleti kin habya ling bai kini kaliti baleti kita ki badan hakabor kim la mo ban snow yaki kim la mo ban yo i ya ka jing sniu kabala ban wan rong ha kini ka bi ke juni kaya ito ka balong yaki bikin long hadu kat ni Ray tang ko weng atit bagi don ki bod jing dom ki ba tray hapo jongki ki ba khang yaki ki ba pen mala yaki khmat ke jongki ki ba pen dom ya ka jing mot ke jabar khat ke jongki ki ba te ru wa yu thlet u jongki Ray ngadong ya pi ke nom la ban job hak mat jong tau lei obama phak ba pi ba manga ni shakti magatang ni don ni ke jing kanan ka dai tang ka jing doi ba ka wei ke si le sieng in the pretty lang in the one bagi semental lang ka jing sha jing kani ka jing ki banon ra ka jing bha ya kabi bat ka jack kabi hi baro ko wei na magata na so ba kum ki pata ki bade ki price long try mo jo ni kabi na so kani ka benta jini wei begin ha one shakmat bani semental kani na man ka de e ba om bagi haban support ya ka do ka political party mereka ka bet bangi one ban fight na ka benta ka jing em ka lawei jo ki kon ki ki jui kum ba ka sarkar ka pani ba Rupus nam kan ai wai siya kata. Padong ipi hakata ka por hiru ginom yagan sure. Tika ika banjay ka pateng ka bansawan. Kadi kani ka ba penlong yang abangan perkat. Bagadon ka jingma ka ba ki kontikti ki jungi. Larangi kum ki kimi ki kpala larangi kum ki pat ba nong sosnong larangi employ banyak pet mat no banyak wan no syakmat. Banyak ailam ka ti ka yang ti ka mon na ka benta. Kadi ka issue ka balong ki issue ka bakta na ka benta. Ka jrihi barok ko we.
Tina soma hakum kani ka pola ka way ka political party ka khot. Kam da de bang yung bangilay ban support ya kani ka party. Kam da de bang yung support yung real shimet ya nuno. Ka de bang support ya kani ka issue na mal kani ka issue ka balaban kata larang yem pek mat no menta. Ka ban kata ikalaway jogi kon kikti ke jumi larang yem kloy ban kendit ban riyo no menta. Tang kini kikinti.